Kebelah ya pi barok kum ki pai ba nong snong ke ben pok jelam mi galia ya barok oi. Ini kalong ke jingkren ban pau badan ke jingtik ba ke jisong si. Abang yui ya ke ai khoi ke barja menin kesni. Nah keren napi menta om da ke jing gitar ndai da ke jisong si. Anda habang ai kensan ni ke jing klap no. EMP badan buram jeng Dr. Ricky Sinkan. Manin ke janmit apa yang ke jing lekai football lembag jing sange no dono jeng kembali ke jing pang kabang tiap kali ke kardiak aras. Ladang iti banyak katkum ke kai pot halor ke kelam covid hat kendai. Kebalia ter ter nado bisnam kebalia no shikmat. Ban ni haban dawa ya ke jing pensai lembag sor ka jela. Ngapun pau cepi kum ki param na snong ki belong ki long ni ki long pa kum juro apa yang ki kun samla apa ke jelahin ni galia bro kawai nilai i ki bril ki baklat no kensan man la kapor lembag ke jing sange no donot kawai pa kawai ke jing em kabado kam dai tang ke jing khen ban chupun i hindai ka dei ka benta ka bakraw apa yang jungi ki bril apa yang kenak apa yang ke selap thai ke bangi Bonsen ngi jusiam badai imei ipa ki bakermen ya ke jingkot jingkia. Bat khamtam i ba ipa i batari hitam ban wandra ya ki khun. Ki bang don apa ni ke jing angnut ke babu. Ka jing long shisha lo ka klam covid ka kendai vaccination ke berdep no. Ha ka por jong ka klam covid ka ri India ka penlong ya ke jing pertap paj ba banai inject vaccination campaign ke bang tip bahaya tam ha partai pada koi palat tumba arspa arko kror ki pajba ki balaya ki injek hakaleng kari India dari pai hapo ke jelam Meghalaya ru daki latngut ki pajba ki balyo ki injek vaksin ha badi bakani ka klam covid hat kindai ke jingtu jong vaksin kalong kum ke jing semar banyadan nak jingpang ka bajur dak jingyap nak klam covid hat kindai Andai menta kum bangi i bakam kin long kum ta. Katkum konorim bangi don kalong bangi keren chai katkum ka jing tiap. Ka jing hitam kuang senam kalau don nadu ki por ke bamancha. Ka jing pang cancer, ka blood pressure, bat ka jing jenja jing mot ki balabun man ka por ki lecicia. Bat ka jing pang jong ka klam covid. Hi kalawan berkata ya ukulang senam nadu ki tegi senam arja khat prater ter hadu kar kini gisni di bamta ni jio snow man kapor bakawanja ngimdai ban pensapriang kubor klam konong rim ngimdai ban wan ra jingma dak jingma ham kan kasebut ngimdai kariti sensha pajba jengkari India kam shimla ya dak jinget klam ko jitem kaya dak sabut bak jing penchisha katkum konong rim bak hok jeng ki pajba ka bagidai ban katkum ki kai pot pajba jongki Hapring ki bor bastat apo ka India he baro kawai ki jingja ki di bendon badai ru benyo ek jingtir lembaga EFI kabadi ka adverse events following immunization niyo i bakila don ndai ka ek basosi kalong ba tang hapring ka percentage ka barit bala da jor bat ki jingbon jong ki brio ki balayo ek vaccine hadu ka kini kisi ki bumenta kam shimla dan ka jingtip ka bapura ki kumhun jong tanat science ki belong ki tanat ki baru start hapo kari India bro kawai ladang itip kum ka Indian Council of Medical Research ICMR bat kumju alang bat ka All India Institute of Medical Science AIIMS ki lawang ba 4 syam ya kanu ka jingidai ka basisha banyo ya ka jingida hapdeng ka klam covid khat kendai bat ka jingyap kansan lembak uklong senam jong ki brio harin selapat di hospital ki bakraw bat ki riu syampang hakari hi keleng saudong baro kawai kila pelong ya jiwat benya halo ki jingja bayap kensan hadin jong ni vaccination jong klam covid ndai hadu menta kumju ki sakut klam bayo ya jingpit ko bakura hadu menta bonsen ki brio ki bala syap no kensan lamba uklong senam ubala sange no bat kumju kaladang kio ke jingpang tuang senam bat kumju ro ke cancer hapo kari India man laki por ke bang yuk sengaw hadu kat ini sing ki bamta ampat dan kesaki ke basai ban pen i ba ke vaksin ke dika daw ke betai
ya ke jingkiu pat ba halo kini ke jingjia da ke ba ke sarkar kalau sengap jar no adu kini sini ke bamta kan ke jing pencai ke bapura ke jing sisa ke di belong ke basai segi pat ba lada omden ke jing itu pat ba ke basai ke jing shopping ke lanang kio man la ke sini hapeng ke ni ke ri ba ke jat benda ke berok lada omden ke data ke bapli ki jing eken ki babakla ki sapang step keleng saudong kajing e jut ki longying boncin ki bahaying bahasem haba ki duno ya iwei na pedeng ki bahaying bahasem apedeng kum ki jing jia kim jukeli da ka statistics ndai ki yo jing tip tang da ka jing pang do not dan ni kata belong ke jing pang ka bayak kensan haba upai ba yo i ki jing jia babon keleng udan ka hak ban kili lembak kita terekam jo ka kot ka kya lani la de ki hospital lani la de ro kumjo na po ka sarkar kami ne ka sarkar jela ban ong lumba ki jingkeli ki bade hato ka cardiac arrest kalakio hadin ka snem arja arpau data do mentang shushu jingkeli ki ban ong kat longut ame gahalia kelayap na ka cardiac arrest man na ka snem banalo katang ni ban ong ro hato don em ka jingwat banya hapadeng ki balayo e ka vaccine ba ki ba ampat yo e ka vaccine hado kini kisni ki ba mentang Karena teli, napedeng ki AEFI belong ke Adverse Events Following Immunization Report kibala yo ban register hapo Meghalaya hadu kaki bisni bamta. Kini kilong ki jingkeli ki bangi di ban tempa, ki bangi di ban tip ki bangi sautu, ke ai ki bangi dan kam ban pensngau hapadeng ki padba man na kasni habang yo I kum kini jinja ki bawat. Kini ki jingkeli kimde dak jingi kon persa ya ka science. Ini gede ke jingkeli jong ki padba ke badan ke jingkit kli na ke buta ke lawai jong ke jing embryo ke baman la ke sini ha pedeng ke ni ke selapat hai ke bangidan menta badang ipun pau kum ke jing dawa ke jong I nadu ke snem ke balik no ha pedeng ke kenhun jong ke awaken India movement kum tangi yang ru menta bandawa om da ke jing ile paksa handai da ke jing siampang ba ke jing sau kit kli halo ki padba ke bayam ha ke ni ke selapat hai Namar kita nak terekam sarkar hak jing sisa ki de banwanra ya ke jing pun penapat ba ya ke jing ken hak de batu vaksin apa ke jelam Meghalaya kumju tertel la de naduk tu ki bla ai ke vaksin ke beningkong ke baar dan ni hadu ke booster ke belong hadu ni sini ke bamta ke jing ken jong ke jing yap na ke di ke cardiac arrest nadu snam al ja khatpa hadu ni snam bamta al ja pon real ki padba ke dan kam ban I lada don em ke jingkerla ke jing itu padba halor ka AEFI cases hadu kat kini kisi bintaro kam simpa ladon ban I hapo kari India hi bakan ni perthai na kam tak hok ba ke jing sisa kum ki padba ke dinyo ka komiti lain doi jong kiru sempang ban pek benya lada don kano ke jing trekam hak beri ba ke jing pang lani ke jing yap no jong ki brio han slapat hai kam simpa lala ban trekam hadu kat kini kisni ki bamenta ban pelong program aji ka sepang ka kot ka kya ro kam sim ladan kano ban I bakalong bahisa kani kam de ki jing kon handai ka de ki jing pencai ka badan kam si ki padba bagi di ban yo e jing tim namar bon sin hi ka mga de ban ong sekmat bakawan ra ya ka jing ting ka bamanda kasni klem kano ka jing shai ka bapura ban yo I bakasor ka jula kani ka sor ka ni ka de ban pau ya kata kani kam de ka jing kno lani kam de ka jing tho ndai ka de ka jing ba khli namar kum ki breu ki bangi em hagan ka slapar the habang yeng ban saki nak ta ka lawai jong ka hok ba jing sisa ngidan kamro ban yada ngidan kamro ban ai takti kaman takti kadang ban ni trailang nak da ban yo ya ka jing sisa ka ba pateng la pateng kum ki breu ki bangi de ban saki ngide ban sai ka ai ka bangi de ban ong nginde ban ile persa ya ki doktor ngindai banile persa ia kanu ka tanat science ka badan hakanika perthai lani hapo ka jela lani kumju hapo ka ri India pro apo bat ngindai ru banile persa ia ka vaccine ngindai banile persa nani banjeng persa klem kanu ka jing sisa ka bangi di banyo ngin yale na ka benta ka jing sngai jong pad ba bat ngin yale na ka hok bangi di ban tip kum ka lawai ka baki brio ki di ban long hal slapat kai Lara omdan ke jingi day ban pen I da kata ke data ke bersai. Ke sarkar ke ban pen so sekipat ba ayu ke ban le nak mta ke lawai ke baba.
Taradan kitaran, nani ki batamai, di wat banyak da kajing start, baka jing itre lang hapadeng jong kita nak tre kam jong sarkar, kumju lang bagi pajak nong nong kita don ye kok kejela berapa. Kajing sisa kam septing ya kajing wat banyak, nda kajing sisa ka don kam hero ban yo sngau ya ka lawai nakam da bantai halok hok long briman brio ban yo ro ya kajing da ban yo ro ya kajing ko kajing kya bapura hapadeng ka di selamat hai ka bangi em manta. Nolo kata syuk hapadeng ka kentin ka bakhadu. Hapo ke jelam Meghalaya, lani dengan klan hapo ke India bro kawai, kadi ke ying ke jonga ke jong pihi bro. Ke jida ya ke koi ke kia, kadi ke kamba, bat ke bakongsan, hapo yang jongi bro bang di banyo. Dongin om sapriang ya ki kubor di bom sisa, dongin om pentut ro ya ke jingso ke bagi pajak ke di banyo. Lai dongin om sengap jar, haba ke donut pajak, ke don ke jingkendi, lani ke penpang, nagamta ke jingkit kli ke bamalagas. Kajing sisa, kajing pencai, baka kajing itre lang hatum kini kajing ting, kadi belong ke lenti, sya kajing sengan bang di wara, hamtam ki padba, habring man la iwei ba iwei, kadi ben yo ia kajing saki ke bapura, klem kano kajing sak pentut, habring jongi malagsi. Ngi em habring kari baka jat ben riu, ngi em habring ke jela, ngi em habring ke India, ngi syong ring kat lang da kajing sumar, habring ke riti sencar padba, kabang itip. Baka di ke sarkar jong upadba ya upadba padna ka benta upadba kumta kum gipadba ngilong ke sarkar nakalyang jongi kum gipadba ngi jir lakalong ya UMP UMLN UMDC ban pa chapok kate ke lenti bakum no kinwan ra ka jingida ya gipadba ngi em halo kata ka benta ban wan ra kum no ban kentio ya ka sencar ka bakhot ngidi ban sngau tu isai la ngimla menta kalasai perkadon ya ka bang ngidi ban ai ya kekti kamon kekti kediang ban sapriang nak terjing baha bakum kita ki brio ki bangi jet bakin long ki MP ki MLN ki MDC habang yoi bakum ki AKA bakhoi ki wan ban jah deng jenging ke jal brio ngidei ban pensngau syaki ban penpau syaki ban wan ra ya kejing pensyai syaki padba nong song snong hapreng iwei pa iwei ngidei ban yo ya kejing tip ke gapura klem da syak pentut keleng ke bangi dei kun ki padba poro ngimdi ban cha elam bakla ngiri ban yang halor ka lenti jong ka hot ba jing sisa om ha ka lenti jong jing ye ngiri ban don ka jing snok tilang ngimdi ban don ka ta jing sa ben jing sa kan tho la ne ban ben ban kan tho ye ki we ngiri ban ai ka ta jing trelang pada ka don ka lenti jong jing bakla ro kum ha den jonga ne ka por ba mta sa ba pin ailam ya ka jing penchai khandian kunno bangan nya ya lo lenti ka pora namar kum briu ba em ha slabat hai kumubriu balong nong song snong hapeng jonga jong thi mal iwei pa iwei hapeng kan ne ka ri ba ka ja bingrio ngamma ban chu pe kai ban shuyo i ban ong ba ka jing yap no jong ki brio man la ka sni kan chu kot no ta ka jing pe kai jong ndengi sngo thu shai bang gidan kam ban yo jing penchai nado ki te ki sni ki por ki baleng no sakmat anda hadin ba kan ka klam covid ka kendai ka wan nakanyang jongi hi kum ka penhon awaken in the movement ngelayang persya habaro ko kari India ban ong hero ya ke sarkar jela lani kumjo ya ki nong trikam jong ke sarkar jela bawat penbor ya ki padba baki dei ban yo ya ke vaccine ai bakin jit halo kamon ke balai lo ki jongki dei bakin ai ni kim airo kumtangi ong baka sarkar ke di banura ke jingshai bakat nungut na pedeng jongi ki padba ke ba em ko ke Meghalaya balayo ke vaccine jong ke klam covid khat kendai lani kat nungut ro ki padba ki bompat ai vaccine jong ke ni klam ke bakat kendai hadu kini kisngi ke bamenta nambar ni i ba ka jing yap jong ki brio lemba kan ke cardiac arrest lani ke jing kendrai jong ki jingpang hakini kisngi ke bamenta kala dang kiu man la ka por adu ngimla asyu ban yo ke report ke bupura kadang ni pai halo ki bebun ki benta ki bang ni snotu kunta lemba ka tanat Indian Council of Medical Research ICMR lani ka All India Institute of Medical Science hadu kat kini kisngi mtakawat ya kelenti bagi pajak gidan kam dan menyarap dan bat ke ai ke bang gidan kam hero gidan kam ban pan ke jing pencai maka sarkar jela tadi benjo ya ke registration ke babiang halo ki babun ki brio ki baldep ai di vaccine dan ki bompat ai di vaccine jong kram covid hat kinda ini ki long jing penpau ki jonga ni ke por ke bamenta bat ke ai ke bang isngau nak liang jongi tongin sngau bakalong ke benta bang di dalam halo ke hot bagi jing sisa hang ni ke selapat ke bang gidan menta kublai sibon